Putitana, Potiwana, Kitu, Menta kasngi kum shibenta bandrakhe ya ka National Farmers Day kinong yalam jong ka Health Farmer Union kela hiar chak shnong maudo pan lek pun ko buram ya wei unong yalam ubade Vice President jong ka West Kasil uni urang ba udai umas pingwel Karmishra ubade nagshnong maudo West Kasil District jinglet jong kinong yalam ban pun ko buram ya uni urang ba kadai halor ka jing ya pediang jong hu ya ka award ka badang shen ka bolawan shim na Delhi haki tarik hendriu hadu pra unno pra hajar pulai kani ka jemput ku buram kalong ban kenmau ya ki kam ki bauni urang ba ulale ka balong ka jing sarong ka jela bara kawai Enam don award klem ngajing Tracy Tom. Tenrei kani kadai kaburam. Na kabenta jongi habang iyo i yawe naki nong rep jongi. Masping ubala experience ma hakikam bafer. La long babu. Tingi so kemen kum kahir Farmer Union kaba tang hakini kikliak senam ni laya poi hadu kani kaburam pau basping pau mangi pau ke distrik nrei ngakwa aban ken mau hang ni babun kinong rep jongi kidei kibala Tracy Tom mit dapat sni ya kiba mangi nyimtip kidon hai la rep sisa pada bagi sakren ben home minister batang ki duplicate nrei kidon kinong rep jongi kiba la Tracy sisa kiba dei sisa ki nong rep ndai ba mangi ndai kinong rep tenrei ngasarangi kinong rep nginang mariam sut nginang mariam sut palada barokot kinong rep ngitrei hadu banginda nginda long breu nginda kiu sejarong ko bala basping ai buram millionaire hang tam dei tang mariam sut ni syong kali yong ndai tang minister ba syong kali yong mangi ki nong rep ngila ban le kata pat kata kanuksa ngila yu i no basping ubala Tracy Tom rengkat bat kajing sempang kumno pania chak prang berkakam bat kadai sa sisin ngayai ban kadai ka kamram jongi kum ka kenhun banwat ya kita kinong rep sisa kiba dei hok banyo ya keburong haki benta pa pero bat hagani kasngi kalong kasngi ka bakerpang naga benta nong prat lenti ban naga benta urang ba jong ka thai gitu ni bat hagani kasngi min pen ko buram naga ban yo ban pen spong yai masping haka dur ka ba isong kun makan nong kasngi ka basa jikan mau bagi buram yaw nong rep haka jelahi berokol Iwan hang ni da kamen sim jong ka jing sngou ye Iwan hang ni da kamen sim jong ka jing skit kli ban Iwan ro hang ni da kamen sim ban ya kentiu ban da kamen sim ban ai buram yai masping halor kani ka buram ka ba ilawan ra na ka bentau nong rep bat na ka benta ka jelahi berokoi te henrei hang ni ngamut ban ong baka jingduk haka jabin kadai ka bakham serkai ban ya ka jingduk haka pliangja amar balai ngakran ya kani amar ngasngou badang don ki briu badang don kinong yalam ki jongi ki basngou bek bau nong rep udai ban phong ka patlon tra obasngou bau ba kadur kadai ban nong kadur ka basngou si bek sngou ba kinong rep kidang dei kita kinong rep ki ba susya nyon ben bek bakin nong rep kita kinong rep ki bakut lat bat ki bamdan lat bamdan nanti bat ki bamdan jingkermen hangno andre ngakwa ban pha ya kane ka kubor bakum ka Health Farmer Union nado ban isdang ban yalami kinong rep ngikwa bu nong rep udai ban smoto udai unong basabam ya ka yeng ya ka snong ya kari bat ya ka jela bat ya ka perthai hi barokoi kabang ilay wat skim
ia tu kana wong ladap don syuk rai hadin ke bangi lawat punya ide gitu gila ai ya ki baying basam jong itu gidong tray di departmen ki fair jong kamrap kata kada gijing lak jongi barngi kerman skam banang ni sakamat ngene tristom bakai ke badai ke bahak ke jong norep jadi berpoi hadu ketua rieng ke jong norep penika cermit pemta nangi kolong kepol kaba podo ya kaba pat ngamdon syu kanu gecing snow fair gecing snow pela kumbriu mah bangaim makarep pat kamoto kabangal abu kaladon pa syakmat habaro kibenta tenre ngamut banga kamut bakane kacing yo awat jonga kadai tang nak benta jonga simet ring kacingkit klik kapakia pat kabaton kamtam kadai kabenta bat kalawe jong ki kunsala te kumu brio ngan yetu kalenti badai abang ayat ngayeng ngatreng akta ngale ekano kanoru ngamdon de kamsim jong kacing snohe ringadon kamsim jong kacing kat paro kum paralok nurep te ngapa tang ekane ka kubor ka baningkong pakaway ka longying badai kinurep ngidon kam badikai la ki jong ki kun ti jongi kiban yasim menta pat kikmik pa pantri bang kta dane kabakong santam ka benta ba ngidon kam kun kikmik pa kade ka skul ban pili mar klem ka skul unong rep unum la bane ikat kun ka cingai ka po te ka kubor ka bakadu ka cingtip ka ba ngasatip lan ikhu yati observaro kade ka fama parliament ya ka ba SFU kala yalam ngalale isim menta ka fas parliament bat ngadai mga uba ya site neng kong bat ngamju salia lara ki saheb jongi director jongi ki minister jongi ki kren bakla te nga im ta ka jinglong bat ngamdon kanu jing snow nama uba he la dei mboong Herman no penjaj meta lapmit tang haka suki lami nang tu sa syak kenok yangi kinong rep duplicate kimtip hadu kanong sitom kai ka daung sitom te takane kalenti ya kabaka SFU kaptin lenti ka yalam yangi ipoi sikatong te kanuksa ka baneng kong kadai kane kaba kawai ka ying ngidon kam ban sim ya kakam rep kum kawai ni kibentai kongsan uklong snam jong karep habarum kaying jong norep ndon kam ban khit jing bam nabar bam jing bam bami na kakam rep